Glory venerabia. Balakar kuyo sok po jong pao jisu Kumaria bakoy da kani jong blay tadwa na kabanta jungi kinongpong Nantabra ka po kachinyap jungi amen Kublay kumaria kabadat ka chingay ay Utray ng madhab lakar kuya panap dengi kintay Balakar kuyo sok po jong pao jisu Kumaria bakoy da kani jong blay tadwa na kabanta jungi kinongpong Nantabra ka po kachinyap jungi amen Kublay kumaria kabadat ka chingay ay Utray ng madhab lakar kuya panap dengi kintay Balakar kuyo sok po jong pao jisu Kumaria bakoy da kani jong blay tadwa na kabanta jungi kinongpong Nantabra ka po kachinyap jungi amen Kublay kumaria kabadat ka chingay ay Utray ng madhab lakar kuya panap dengi kintay Balakar kuyo sok po jong pao jisu Kumaria bakoy da kani jong blay tadwa na kabanta jungi kinongpong Nantabra ka po kachinyap jungi amen Kublay kumaria kabadat ka chingay ay Utray ng madhab lakar kuya panap dengi kintay Balakar kuyo sok po jong pao jisu Kumaria bakoy da kani jong blay tadwa na kabanta jungi kinongpong Nantabra ka po kachinyap jungi amen Kublay kumaria kabadat ka chingay ay Utray ng madhab lakar kuya panap dengi kintay Balakar kuyo sok po jong pao jisu Kumaria bakoy da kani jong blay tadwa na kabanta jungi kinongpong Nantabra ka po kachinyap jungi amen Kublay kumaria kabadat ka chingay ay Utray ng madhab lakar kuya panap dengi kintay Balakar kuyo sok po jong pao jisu Kumaria bakoy da kani jong blay tadwa na kabanta jungi kinongpong Nantabra ka po kachinyap jungi amen
Kublai Kumaria kapadap kachingai e utrai damat phabla kuya pana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi mi jong blai tadwai na banta jingi kinongpom mentabra kapor kachinyap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kachingai e utrai damat phabla kuya pana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi mi jong blai tadwai na banta jingi kinongpom mentabra kapor kachinyap jingi amen Kaburam hauk babra kum ram sim bakhoi kumba kalalong hakba mning kong kum jumenta babra por chinam la chinam amen ko jisu tuma biki pop jingi to peladini na kading di job tilam ki sim baro shab nang kham tam ki to gram ka ne ka jingi rap jingi snei jong me Ave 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 Maria Ave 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 Maria Hakajing ya kabar tingi perkhat shapang kajing le jingo kamaria thisti ka Elizabeth bakut hakani kajing maya ning bo jing tumu bin ai ti hakamebning nakabanta jingi iwe pi iwe ka bangirang Pentekost ya kasngi Pentekost makham tamaya kani kasngi baw mun sim bakut unang pensle ingi iwe pi iwe bad banginang yo ikajing pensle bapura nang mun sim bakut ha kajing kajingi baru bangi yo priangi kisap ki phong jong mun sim bakhot ko pa jingi uba habneng kan nong ka bakhot ki teng jong me kan wan ke hima jong me kan nong ka mon jong me ha khindau kum ba habneng to ai ni menta kajing bam jingi ka bahala kasni batu ma bingi kering kang jingi kumbang ring ma ti bla sniu hi but what elaming sha kajing penshoi in rei to polite ni na ka basniu amen Kublai Kumaria kapadat kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadat kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kublai Kumaria kapadap kajing ai e utrai damat phab la kuya phana bringi kinthei balakar kuya sok pojong phau jisu Kumaria bakhoi kami jong blai tadwai na banta jingi kinongpom menta bra kapor kajing yap jingi amen Kaburam hauk babra kum ram sim bakhoi kumba kalong hakaba maning kong kum jumenta bra rapor jinam la jinam amen ko jisu tuma biki pop jingi to pelai ingi na kading di job tilam ki mesim baro shab neng kham tam ki to pram kan ne kajing rap jing e jong me Ave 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 Maria Ave Ave
Ave Maria. Haka Jingmaya Kabalai, Tungni Prakhat Shapang Jingkhayu Jisu ha Bethlehem, Hakani Jingmaya in IT Kirpang Haka Mebning, Nakabanta, Kito Kibrio, Kibaban Benny Kristan Hastalak Kaprathe, Kibom Yet Blay, Baka Maria Thisti Kanisat and Nakabanta Junkie, Baumansi Mukho Unktai Kodonoko Junkie, Bakin Lapman Priang Yu Jisu. Kokpa jungi ba neng kan nong ka bakhot ten jong mi kan wan ka hima jong mi kan nong ka mon jong mi ha ta kan do kum ba neng to ai nim ta ka jing bam jungi ka bala ka si ba to ma bing ka ring kam jungi kum ba ni ring ma ki bless you ni ma wa ela mi sha ka jing pen shoy and rei to ply ni na ka bas niu amen kublei ku maria ka badap da jingai e utrai the mat phab la kuya phana beng kim thai malakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya phana beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai dan mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen kublei ku maria ka badat ka jingai e utrai the mat phab la kuya pan beng kim thai balakut kuyu so ko jong phau jisu ko maria ba ko de mi jong ble to dwai na banda jingi kinong pom menta bra ka por ka jingyap jingi amen ka buram hau pa bra khum ram sim ba khoi kumba ka long ha ka bamning kong kum chu menta bra por chnam la chnam amen ko jisu tu ma bi ki pop jingi to pla jingi na ka ding ti jok tu na mi ki sim ro shap nang kham tam ki bra kam e ka jingi rap jing se chong mi laudate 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 maria laudate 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 maria haka jingmaya ka basaw tingna prakhat shapang ka jinglit IT yo kunung jisu haka temple jerusalem haka ni ka jingmaya ngin IT haka mebneng nakabanta ki bapang ki bastam nakabanta kito ki ba don haka jingtulat ki ba pher ba ke batrang ye ka jing ko jing khia ke batrang ye ka jing lai lo ye ka jing em ka jang ki ba kin yon okloi ka jing ko jing khia ba ka jing lai lo nat ba min sim ko pa jungi ba nang ka nong ka khoi ka teng jong mi kan wan ka hima jong mi ka nong ka mon jong mi ha ka kandau kum ba nang to ai ngi min ta ka jing bam jungi ka ba hala ka si ba to ma bingi ka ring kang jungi kumbang ni ring ma ki bless ni ba wa la mi sha ka jing pen shoy and pray to God ni nakabas niyo amen
Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kaburam Hauk Pabra Kun Ram Sima Koy, Kumbakalalong Hakabamaning Kong Kumchit Mentabra Borchnam Lashnom Amen. Ko Jisu Tumabikipop Jingi Toplat Ni Nagading Jok, Tilang Kim Simbaro Shabning Kam Tam Krim Kam Ega Jingirap Jingis A Jong Me. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ha kajing maya kabasan, dunia perkhat syapang kajing syam yau Jisu ha ke temple, ha kani kajing maya ngin aiki ha kabnebning nakabanta barok kinong pop bakin kela kabamun, kukpa jungi, Uba Ning Kanong Bakoy Kateng Jong Me, Kanwan Kima Jong Me, Kanong Kamon Jong Me, Ha Kando Kumba Ning, Tuai Ni Manta Kajing Bam Jingi Kabala Kasni, Batumap Ni Kringkam Jingi, Kumbang Ring Ma Bikibles Ni, Bagwadam Ni Shaka Jingpynkhreh, Henry Toplat Ni Nakabasniu Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom, Mentabra Kapor Kachingap Jingi Amen. Kublai Kumaria Kapadap Kachingai, Utrai Mat Pavla Kuya Pana Bringi Kintay, Balakar Kuya Sok Pojong Pau Jisu, Kumaria Bakoy Kimi Jong Blade Ryan of Antajani Kinompom,
mentabra por ka jingyap jingi amen kublai ko maria kapadat ka jingai ai utrai da mat phabla kar khuya phana brengi kinthai bala kar khuya sok po jong phau jisu ko maria ba khoi kmi jong blai twai na banta jingi kinong pom mentabra ka por ka jingyap jingi amen kublai ko maria kapadat ka jingai ai utrai da mat phabla kar khuya phana brengi kinthai bala kar khuya sok po jong phau jisu ko maria ba khoi kmi jong blai twai na banta jingi kinong pom mentabra ka por ka jingyap jingi amen kublai ko maria kapadat ka jingai ai utrai da mat phabla kar khuya phana brengi kinthai bala kar khuya sok po jong phau jisu ko maria ba khoi kmi jong blai twai na banta jingi kinong pom mentabra ka por ka jingyap jingi amen kublai ko maria kapadat ka jingai ai utrai da mat phabla kar khuya phana brengi kinthai bala kar khuya sok po jong phau jisu ko maria ba khoi kmi jong blai twai na banta jingi kinong pom mentabra ka por ka jingyap jingi amen kublai ko maria kapadat ka jingai ai utrai da mat phabla kar khuya phana brengi kinthai bala kar khuya sok po jong phau jisu ko maria ba khoi kmi jong blai twai na banta jingi kinong pom mentabra ka por ka jingyap jingi amen kublai ko maria kapadat ka jingai ai utrai da mat phabla kar khuya phana brengi kinthai bala kar khuya sok po jong phau jisu ko maria ba khoi kmi jong blai twai na banta jingi kinong pom mentabra ka por ka jingyap jingi amen kublai ko maria kapadat ka jingai ai utrai da mat phabla kar khuya phana brengi kinthai bala kar khuya sok po jong phau jisu ko maria ba khoi kmi jong blai twai na banta jingi kinong pom mentabra ka por ka jingyap jingi amen ka buram hau pa bro khum rau men sim ba khoi kum ba ka long ha ka ba maling kong kum che mentabra bor jinam la jinam amen ko jisu to ma bi ki pop jingi to pala jingi na ka ding di jok tu na mi ki men sim ba ro shab ning kham ta mi ki tu bram ka me ka jingrap jingi snegi jong mi kublai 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 maria kublai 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 maria kublai kusim kukmi kajing snei kujing em kujing kyam kujing kermen jani kublai shaphangi patani ki khonjong ka em ya ke balapin rakam pa shaphangi o ta kabale snusi bada kabayam hakani ka tham bajau man tupan phai tukum ta kne sa jani ilai khman bi snei jong pha shani bana dien kan ka jingpen rakam pa tupani ni jisu sob lokal ku po jong pha ko maria thisti basbun bajam lo pabathiam kalitini jong ka maria thesiti ko trai to isnei ko Christ to isnei ko trai to isnei ko Christ ngap ingi ko Christ ngap isnei ko blai ku pan beneng ko blai ku nong penem ka perthai ko blai men siem bakhoi ko trinity bakhoi wei blai ko maria bakhoi ko nong khablai bakhoi ko thesiti bakhoi ki thesiti ko kmi Christ ko kmi ka balang ko kmi ka jingai ai ublei ko kmi basngurtam ko kmi basotitam ko kmi bamla penjan ko kmi bamla pensniu ko kmi basngau it ko kmi basngau phla ko kmi ka jingai boi babha ko kmi unong thau ko kmi unong penim ko thesiti bastatam ko thesiti badan buram ko thesiti badan nam ko thesiti badan bor ko thesiti basbun ko thesiti bayai ne ko yet khmi ka hok ko khat ka jing stat ko daw ka jing kamen jangi
jangi ko jindyang mensim tu duai na kabenta jangi ko jindyang basngau buram tu duai na kabenta jangi ko jindyang mabhae ka jingrublei tu duai na kabenta jangi ko tiu kulap mensim tu duai na kabenta jangi ko mod udabit tu duai na kabenta jangi ko mod penyat hati tu duai na kabenta jangi ko yeng siar tu duai na kabenta jangi ko sinduk kejutang tu duai na kabenta jangi ko jin khang beneng tu duai na kabenta jangi ko lor shai tu duai na kabenta jangi ko jingkot ki bapang tu duai na kabenta jangi ko jakari ki nong pop tu duai na kabenta jangi ko jing tingen ki basngusi tu duai na kabenta jangi ko nong yarap ki kristan tu duai na kabenta jangi ko siem ki angel tu duai na kabenta jangi ko siem ki patriarch tu duai na kabenta jangi ko siem ki nang atho lupa tu duai na kabenta jangi ko siem ki apostol tu duai na kabenta jangi ko siem ki martyr tu duai na kabenta jangi ko siem ki nong phla tu duai na kabenta jangi ko siem ki theisati tu duai na kabenta jangi ko siem ki riu khoi barok tu duai na kabenta jangi ko siem balapun khlam pop tin rai tu duai na kabenta jangi ko siem bala shimno shabneng tu duai na kabenta jangi ko siem urosari bakhoi tu duai na kabenta jangi ko siem ka jingsuk tu duai na kabenta jangi ko khon lang brod ublay bakit noi ki pop ka perthei tu map ingi ko try ko khon lang brod ublay bakit noi ki pop ka perthei tu ngap is na ingi ko try ko khon lang brod ublay bakit noi ki pop ka perthei tu is na ingi nia pheri po ka jinga da jong pha ko nong ka play bakhoi wat kan tai ki jing pa jong yi ha ki jing shitom hindai tu pala ni barabo na ki jing sie baro ko thei suti budan buram bala kar khu to dwai na ka banta jong yi ko nong ka play bakhoi bangilang kiber eching kular Chris tong ini dwai ablay kan rat ni kerpa tu ahing ik shakri jong ni ya ka jing kwa jing kya blay ne jong ka men siem ba kamet bada ka jing sai budam buram jong ka maria bakhoi ka bayai sa ka thei suti ban lat na ka jing susi ba menta ba ban yo da da ka jing kemen bom jukut da Chris utrai jong ni amen to kan mau ko maria thesti bas buntam bam pa just ngo menoru ba phala ino yo uno uba bret li ala ka jing shanya hapa uba khot ka jing rap jong pha bar bakar pa ka jing dwai lam jong pha ni da ka jo ka jing shanya ni phet shapha ku thei siti baro bat kukni ni wan shapha ni yang bani or khama jong pha ni kinong pop kukni jong ka ten bom jikut wat kan tai ki ten joni henry shash kor ni da ka bas bun patus nga isnei ni kajingai ti hakamaria kanong rap ki kristan ko maria bukhotam kanong rap ki kristan nyai ti lut yaladi hapa nyai ti yala ki jingmut bat ki jing prakhat baro ya kadanu bat ki jing kwa jong ka baro yala kamet lang bat ki kam jong ka baro nyai ti hapan met ben sim bangin dubla ban shakri hok yo jisu kumba phalale tukduk yangi baro hapo ki tham yang jong ka jing sumar su kher jong pha ba enam don nangi manuru uban ino ikajing e jong pha tu ai ba ki jing pin showing in kloi ben phet shapha da ka jing shanya tu ai ba da ka pusan ka keteng ba ka nam ba kho jong pha ngin khlan met ben sim banile prashai ki nong shon men sim jongi khnang banir bulong ki ba bet ban long ka pan snya ba ko do jong pha habneng tongin ni dwai ko blei ba khrau bor ba bai snai bala ai ka maria thesati ban long ka nang da jong ki kristan tu ai bangi ki bala yo jong ka shan da ka ni ka jing da ngin to shaprang ha ka jing le jong ka jing em bat ngin jap thiaw yo baman hatmir ka jing yam da kris utrai jongi amen ha ka ni ko por in khot ko pat yung siam bu khoi bangwan hia halo jongi wei pe wei hapo ka danu ka jongi hapo ka siam ko jongi hapo ki jing mo jing prakhat jongi ai ba min siam ba khoi unang pensle engi da ka bor ka jong u unang pensle engi da ka jing start da ka jing shampang da ka jing penshai bangin da bla man smu thu ek tien jong ble kham tam e hakini kisni kat bangin ang Jingpynkhreh e kasni Pentekost ai ba min siam ba khoi unang pensle un pendap engi da ka bor da ka jing penshai ka jing smu thu ka jong u kum kading wan hian halo chong
Jesu, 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 Jesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesu. Kohamen kaparabain hau Jesu Christ. Hagarega hau ne banai jungmei. Ngibarong irang kemau ya kamaria te sodi bongiduwai ya garosri bakud haking kesemjongi. Berkumjuru hagarega por ngibarong irang Jingpynkhreh lagi jingim jongi nagabendagas ngibarong Pentekost. Berbinda hagarega sngi kebalai jongi nagi Jingpynkhreh jongi nagabendagas ngibarong Pentekost. Ngibarong ilaban hakmar keduan jong utrai ngibarong idon hakmar u Jesu hagan ke janmit ngibarong ilaban ban Jingpynkhreh yalaga jingim jongi ban pediang ya kebor jong men sim bakhoin halor jong ibai pa ibai ngibarong ilaban hakmar u Jesu ban pediang igi so pergi jingaye jong men sim bakhoin halor jong ibai pa ibai midagasngi Tugin puson kindiat shapang gajing start jungo bleh gajing start kari khabai ke jingaye jungo men sim bakhoy shuangi snap ya gajing kren tugin Jingpynkhreh ya lagi donor jungi ban pediang ya katin jungo bleh utrai undon ringkhat bat phe Ringkat bat piru. gajing pule na ka kitab baning kong jungi sim Hagibayon utrai wala pau hau Solomon hagajing posiniyu minmit peublay wala ong topan ayu ngan ay yapi Solomon wala ong malapini ya lagi jingid kabakraw barbas kem ya ushakri jongme David ukpa jonga namarba wala yaid hakmar jongme dagajing krongu dagajing lehok ba dagajing bargadonut kababet hakmar jongme malapini yakanagi jingid kabakraw barbas khem yau dagaba ay yau kon jongu banshong halor ka khet jongu mendagasngi teminda ko try koblay jonga malapin long sim yau shakri jongme hagajaka David ukpa jonga nalong tang ukhinna ubamtip ayu banle Ushakri jongme pat udon hapdeng upait bamalajid upait bakraw ya uba laban kain neban new namar ba ubon priyo to ay namar kata ya ushakri jongme kejingmut kabasham phang ban sinshar ya upait jongme kang ban nganduk nang pinya pher habdeng ki baba bar kabasniyo namar uway kain ubala ban sinshar kat unay upait jong may ubakraw kaktin jong utray Yesu ya ublay. kohoy men ko para baid hautray Jesu Christ ngilayas ngo kabay ka passage kabas ngo tanar haru kata kata nagajing pule nagakitab jong kisim hang ngilayas ngo enda ublay ulajid ya Solomon banlongkum usim jong Israel ublay ulakili ya Solomon ayu pikwa pipan ayu nanga but Solomon ulapan ayu na ublay Solomon ula ong ya utray ay nga kajing start jongme kang bangalaban sinchar yakipay jongme tang ay nga kutray kajing start jongme kang bangalaban sinchar yakipay jongme komen ko para bayin how Jesus Christ mindagas ngi janmit hakan ngi kaliban haba ublay uwan hakmar jongi bay pa ibay haba ujisu uwan hakmar jongi habdeng jongi hagan ngi por balora ujisu ukili yang ibay pa ibay kaya ke jingaye bapi kwa nanga
kai gi jinga ye bapi khwa pilaban kili ye ngan sa ya pilada uji su kili yang ibai pai bai kai gi jinga ye bangin sa pan na uji su kai gi jinga ye bangin sa pan na ublai lesingin sa kili bun kiye deniam lesingin sa kili bun kiye ki kotrai ji su ai yang ka to ayanga ka jing star jo ka perthei pelong yang ka barius pa ubri barius pa ayanga ga jing kor jing kia ngin segeli bun kiye na ublai ngin segeli bun kiye na ujisu Henry Solomon ula kili ula pan na ublai ayanga tang ya ga jing start bali namar Solomon ula smoto tang ladang down ka jing start jong ublai ngala ban pinya pher hapdeng ke babha barkabasniyo tang ladang down ke jinga ye jing start jong ublai ngala ban pinya pher hapdeng ke baba barkabasniyo but tang ladang down ke jing start jong ublai ngala ban sen star ya ki pait jong ublai lesa ulaban kili lesa ulaban pan na ublai bun kiye jong na ke perthei pelong yanga kum ubri barius pa ayanga ka spa ka phau ayanga ka bor ban pinyap ye ki nongsun ayanga kanam kabrom pinlong yang ke bakrau es ulaban pan na ublai Henry Solomon umpat kili tang ke jing start ayanga kutrai ke jing start krang bangalaban syakriya ki pait jume krang ba ngalaban sensar ya ki pait jume but enda Solomon ula pan na ublai tang ya ke jing start ublai ula ong kumno utrai ula ngobha ya kena ke jingkerpat Solomon kumda ublai ula ong hau Henry Solomon ula ong ya ublai ayanga ke jing start jume kotrai ublai ula ong ya Solomon kumno ublai ula ong ya namaraba pila pan ya kene but pim shimla pan nakabenta ya lade ban imslem ne ban yos pha ne ban yo ya ke jingim kinongshun jungpi Henry pila pan ban yo ke jing shampang krangba banduk itu ya kai kabadai hakmi ngala ai ya peminda kat kum kaktin jongpi barkum juru ublai ula ong ngan sa ai ya piru ya kata kaba pimshim lapan abau Solomon ulapan na ublai thang ban ai nga gajing start ublai ong ya Solomon ngan sa ai ya pi ya kata kaba pimshim lapan ru ngan sa ai ya pi kaspa barkeburom ru kumtaban enomdon uno usim uba ya khod bat pi kadba pidang im haba Solomon ula pan na ublai ban ai ya u kajing start ublai ula ong namar ba pila pantang kajing start pimpat pan nanga ei jongan ka perthei ngan sekar kukur doya pisibun ublai ula ong ya Solomon komen ko para ba in how Jesus Christ bidagas ngi barong ide ban pan na ublai ai yang ro ko try kajing start jong me ai yang ko try kajing start jong me ban leyu ban penya per ya ka baba barkabasni bon sin ko hamar ko para ha ga jingim jongi ngi bon sin ngi jit ya ki basni ha ga jingim jongi ngi jit ya ki basni ha ga jingim jongi ngi yad ha galanti bakla ngi im ha ka pop ngi skap ya ga jingi khai bakla jongi wei ngi yad ha galanti bakla ngi alam ya ki wei ban yad ha galanti bakla ngi le sibon gi pop ha ga jingim jongi ngi bud yau mensi boman ting ha ga jingim balai ngim don kato ga jing start jong balai ban pinya per habdeng ki baba bar ki bosniyo takar bang nang Pentekost ha ga ni gisgi baro ban pidiang yau mensi bakhoit ngire ban pan na ublai kumba Solomon ula pan na ublai ai yang ro ko try ka jing start jong me ai yang ro ko try ka jing start jong me ngi boro ngire ban duai nak beda kana ga jinga ye jong mensi bakhoit hagabalang ukpa bakuit Pope Francis udeban pan ki bishop ki cardinal ki father ki sister ki khme ki kpa ki kon samla gi baro ideban pan na ublai kene gi jinga ye
jong men sim bakhoi kikime kikpa kideban pa nau ble kana ki jinga ye jong men sim bakhoi ka jing start bale ban sumar yala ki inga samjong hi bale ngi ron shibon gi jinge bargi jinji jar halaki inga samjong hi bale ngi parts ngotu ya ki be bale ngi ron hapne ki jinge bargi jing jinjar haki inga samjong hi tang namar ngimdon kato ka jing start jong ble ngimdon kato ka jing start jong men sim bakhoi ngideban pa nau ble kum ki khun ngideban pa nau ble ka jing start ban ngotu ya ki be ban sinshar ya ki be ban sumar bhaya la ki inga samjongi ngideban pan kana ki jinga ye jong men sim bakhoi halor jong ibai pa ibai komer ko para kum juru habangi pule naga gospel jong Lukas karena ka ba ar kat khot ar san pau ar ngi pule u Jesu ulanang san haga jing start bad karatha but haga jinga ei hakmat ublei bad ki breyo u Jesu ulanang san bad nang he kumno u Jesu ulanang san haga jing start bad karatha ulanang san haga jing start jong ublei haga joguru kom ngi baro ngi deban nang san bar ngi deban nang he haga jing start bar karata hendra kumno ngi nang he bar nang san tang karata deniam ngi nang he bar ni ngi nang san tang haga rata ngi nang he bajrong bas ngai babrio baro hendrai ngim nang he nang san haga jing start jong ublei ginang he nang san tang haga rata hagane khalip mat hagane por ngideban krpat ya u Jesu kutra Jesu pamala nang he bad nang san hagajing star jong blame yerap yang aru bad nang he bad nang san hagajing star jong blame tang ladangi nang he nang san hagajing star jong blame ila man penya pher ya kibasniyo na kibaba ke baba komen ko para bayin how Jesus Christ hagane ke janmit kerbangi dang Jingpynkhreh ya lagi jingim jongi kerbangi dang Jingpynkhreh ya donor jongi ban pediang ya bor jong men sim bakhoi halor jongi ibai tongi duai kumba u Solomon ula duai ya uble kutrai ayanga ke jing start kutrai ayanga ke jing start kramba ngibaro ngila ban penya per ya ki basniyo na ki baba kumjurungila ban dia baro ki brio kumjuro ngelaban sinshar ya kibe ngelaban sumar ya kibe haga jing jongi tung duai naga bidda kane hagane ke janbit kerbangi don hakmat u Jesu inero ya u Jesu Christ Mentangin duai yo rosary jong men siam bakhoi nganget hau blek pa brung bo baro unang thau ka beneng bata khandau barau Jesu Christ ko mamarwai juru utrai jingi yaw bala puno men siam bakhoi yaw bala khana ka Maria Testi yaw bala shala ben hapo Pontius Pilatus lasna nai u laya bala tabiu laya shikaya hakasi ka balai lamipan kibaya Lakiu shabnai ushang shakamon ublay kwabrim bobaro nang tauan panang kishari kip imat ibayam ngangit hang musim bakoy haga balang gatle bakoy haga jing aslok kiri koy haga jing mabi kipop haga jing lipat kado bad haga jing embam jikut amen kokpa jingi ubah neng kanong bakoy ikateng jumi kanwan kahima jumi kanong kamon jumi hakan daw kumbah neng to ai ngi menta ka jing bam jingi ka bahala kasi batu ma ngi kering kang jingi kumbang ri ma ki bless ni ni barwada mingi sha ka jing pinsoy hendrai to pla ni na ka bas new amen kublai kumaria ka badap ka jingai ai utrai damat phabla ka kuya phana bleng kinthai bala ka kuya so ko jong hau jisu kumaria ba khoi de kmi jong blai tdwai na ka banta jingi ki nong pom Mentabar ka por ka jingyap jingi amen
Kaburam Hauk pa berkon ram sim bakoi kumba kalong hakaba maning kong kumjumenta berboj nam lajnam amen Umin siem bakhoy un sahyar halor jongphi barkabo jong baklitam kan saka sengiu yapi kajuba kanong pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pendap ekajing em jongi Kaburam Hauk pa berkon ram sim bakhoy kumba kalong hakaba melingkong kumjumenta beraboj nam lajnam amen Beten yakajing em jongi Komen Siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi beten yakajing em jongi Kaburam Hauk pa berkon ram sim bakhoy kumba kalong hakaba melingkong kumjumenta beraboj nam lajnam amen Pen kentang yajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen kentang yakajing em jongi Kaburam Hauk pa berkon ram sim bakhoy kumba kalong hakaba melingkong kumjumenta beraboj nam lajnam amen Pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Komen siem bakhoy kujing kula utrai jongi pen klang hangi dakading jingblay jongmi Kaburam Hauk pa berkon ram sim bakhoy kumba kalong hakaba melingkong kumjumenta beraboj nam lajnam amen Pendap yajing em jongi dakijin ai kisok bat kisap kipong
Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Komen siam bakot ke jing kular utrai jengi, pendap le jing em jengi, da ke jing ai ki so bat ki sat ki pong. Kaburam Hauk pa berakun rong siam bakot, kumba ka along hakaba menikong kum jumenta berapor jenam la jenam amen. Kajing dwai hau min siam bakot. Wan min siam bakot pensyai kadunut jonga, bangan yo ki badai jong ulay. Wan min siam bakot ha kajing mut jonga, bangan tuptu ki badai jong ulay. Wan min siam bakot ha ka min siam jonga, bangan long tang jong ulay. Penkentang yakat kabang perkat, ngakran bat ngale, Knang da ki kin long nakabenta kaburam ublay. Amen. Hallelujah, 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 Utrai Jesu agni kelip marga jingir ke bakram yai tiang ibai pe hakki jo me utrai terbagi dan Pentekost ya lagi jingir me utrai na kabinda gasni borom Pentekost yai tiang ibai pe utrai Jesu agni jo me और जिंपान तम के utrai na jingir ke bakram yai tiang jo me ba usol me kan me koplai ya jingai yai jo me ठाड़ मीरू हागे के जान में utrai मीरूगी पान में koplai बनाई yang बारो बजिंग ठाड़ जो में Bagi barang kita banyak lagi ke bapan ke besli haleluya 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 utrai Yesus kumala paya ke bor jamin se makul halor jumi apasor ayat ke bor jamin se makul halor jumi bayi agni ke bor utrai Yesus haleluya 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 ni Yesus moto utrai ke nong ham ke bor jamin se makul halor jumi bayi haleluya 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 haleluya. Duai urusri ya duai urusri jung mensim bakut mila kerpat yang mensim bakut matangi kerpat lau jisu bakular ban pa ya lau jong mensim ban yarap yangi ban long pentingan ban duai ya sait nak pentai jungi jisu bakular itu mensim un kerku yangi hagen kapor dengan pendam ya lade karba ulung do unang kerku yang ni dau Jisu ba min dapura susu dau no mensim bakut kerang ba ha Sngi Pentekost ba ngin dapura ben kelangding
dau mensim bakoi ngin dem ko siu baro Kaburam hau kupabra kum hau mensim bakun. Kumbang ka alam Kum ningkong kum jitmenta baborabo chnam lanchanam amen. Ko dano bakutam Jisu. Duis na Ko Francis Seals bakun. to dwai na kamantajing Ko Maria ko kumijang kajing singolam. to dwai na kamantajing Haga kuteng kupabra kum mensim bakun amen. Any roy utray Jesus Christ. nam la shinam amen